Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ki Pulit kilayok kurup yang register Jong Seng Lehnoh Kaba Thymmai ke National Liberation Council of Nong Kendong. Bat kat kum ki khubor balayok lum. Lai thu bagi dan palat dek Ngut ki Dkhot, ki ba ka NLCN. Kalada ban pendung Dkhot, ki baran kerteng ha register. Pulit kila kurup ru, ya ki weipat ki kot kisla Jong kete Seng Lehnoh Kaba Thymmai. Kumba kalong menta ki Pulit ki dang lik khendra ha ki jaka ha kaleng ki district Jong ka Khasi Hills bat Giant Hills. Banyok kem ki bria ki baran kerteng ha register. Haduk menta ki don khat Ngut ki bala syakem kuntup ya saungut ki noyalam Jong kete Seng. Ki noyalam bala syakem ki kuntup yu chairman, commander in chief, general secretary, badu area commander Jong ka East Khasi Hills. Pulit kilayok kem ki, syua bikin Palit pintibet ye ki Dkhot Jong ki Shanagalan.